Ka Khasi student not Khasi district ka ong ya ka soka bakan sa ngai ano sisndon ya ka jingthmu ban sina kum ka ransan bam ni ka food good handai ka dai ban pentre kambe kum ka jakarta si breu ya ki barung ki bami sek ni ka jilla ya ka jaka ka badun ha umling ha ka jing sisya ka soka ka persyang ban penkela ya ka te ka jaka suma nongpang covid-19 house nem aja arpo syaka facilitation center wala ka rasna nengkong da ka jingthmu ban pej breu ya ki barung bami hak ni ke jelam telaya upsdan ke KSU North Khasi District uba Ferdinand ke ka kamni rong baka senggra yang baik hakanong rim kuba dawa baka soka ka dai ban pentrei kamno ya ke tege jeka ban talasi ya gibreu gi barung gi bami sya ke jela bat kan om pediang setia ya jing temu ke soka ban penkela kum ke jeka bam ne food ku ka KSU North Khasi Hills krasya khot yakren hak soka mentakasngi ha main secretariat hall kani ke kam hadin bakal persya ya ka jing penkela ka soka ya kani ke jakarta si breu sya ka rensan bam ne ke food court hadin bak kam simra pentre kam syu adu usnem aja fulai kat kum bujing ong dan kate ke jaka ka don apu pra hajar square foot bat khatwe hajar square foot la pendon kam bat sna ya kate ke jaka bam bat itu police officer unjuk nampo department nampo DC deputy commissioner office ko DC ko boy dalam nampo transport department ko political te unjuk nampo police department ko boy layo ko liya pembaik kat kum ka hangi gade halor tu ka jemi ka jaka ibab ada ke food hapo ka jaka masna ya ka badai kata ka entry point ke bangi lathu mchwa bat kum lane kum ka facilitation center dari nang liang jungi habang ui hadin yang ada structure ni solengo ba jemut jongkat tu mchwa kadai ka apoi trek banai no pra arjar apo lasang menteri ya kene kata ka facilitation center dari ka subsidi kalong ba hadin ka lai banai kawan no ka COVID ataupun dengan yang jumpa tak or ke health department masih berjalan. Te hadin makasih ke health department kalau punya kumba asnam tamai. Te hadin kata ke health department kalau berhai yang ia kerjakan jaka district administrative. Te hadin kata ke district administrative nomor bakadon kalau kum jumpa tay mana bukan tourism department kadon lo kata kerjakan. Te nomor ba muswa kila isra kata kerjakan. Bat kalau kerjakan ke bangi nak yang juga sengru ni ngim sultanat nomor bangi lamut lakmu baka jingsna juga kadon nang tu. Te henry nak yang ke tourism department bat kadon ke jingtmu juga ini kisdam ta ini benai ba menta masna kelai ka food dari ka jingne jongi ke sentiment jongi kalau baka kata nomor ya ka jingmut jingtmu jongi ka hi ban pumi kata ka facilitation center ani ka entry point dan ka checking point. Te haji kudu mentaski ibu sibun tadi kecili halor kita ki aku apply di misalnya no babale kim stang resume biang no ya tu kajaka ambar masyarakat asim ke health department ambar covid dan ini dong state of emergency rementa bakal lain adu apply absau absan beli ba ka department kamsim biang ban piyai kan ni hari la pemi mane ba kadon ka masih ba ka shaweng terki ka pun ka file case jong kawing bro hari nga pat ngong ba kamdi ka file case jong bro bolor badai ba ka facilitation center hari nga ai jumut ba ka itu jaka kabodon beli nadu muswa aku apply pipsna ka information center dan ka tourism information center kabno ka structure la do lupa tu de haju upor hidden ka infiltration gate hang te ya bordi wat la pi ba ka jipat kali hang te ka dei bi hasok national highway kabolong bi ain mar ngidor kam kadon kalin lajong bat inunu kali ban laj kadon ka jingtheng kali te kum kata ngi ai jumut babali ka infiltration gate budon borni pemara anu ane po umlik baka jaka kabolong bahe bat ka banle ya ka checking ru kalong ka biang te kita di jing ai jumut bat naliang jongki ki labu ya kane jing ai jumut chuki bat kum mangila yang nadu pastam hadu manta ba ngim padio ban yoi ya gini ki entry point kum ka infiltration department kan bu amtai kan labor department kan bu amtai kum ju ka tourism information center jo ka tourism department kan donang tai te ngim ban se ban khang swai kane ka chaka aibam ane ka food court te haju upor ni bu ban kin sadon ki por bangi hap late satai ban yo ya ka proper detail project report bangi sothu nomor ba kum mane hapo committee gi ba kamdei ka food court
Henry ngiui ka drawing pat ka tho ang tu shai ba ka tho ka di put kot te nakaliang jong i madam RM ko ba ila pen pau pat ila pesko ba in sara ya ka popo DPR pen ora syangi ba naliang jongi ru in sa shem ni shim ini kot isla pat ka kot isla pat kunjuru ba ngin sa kendu pat sya u chief minister ba ngin bu ikijikali ba kita ki department ki ban mi hangtei ka long serious ne am ka government ban pesedang no ya ka MRSA namar ngisutu ba napo ka MHA kalong positif ba kaniya chakman makane kadi ka MRSA Meghalaya Safety Security Act aja kandeu kadi ka kamram jongi kinong susnong dan jaka sarkar makasna ni ki an bante lakam ya kideu wan naba dada kidei students ni haptip kajing ka data jongi dada kidei ki officer ki wan nabar banyo transfer hangde ni haptip ru ba kinong tray laborer ki wan tray hangne la kidei ni em ki babiak menteri hangde tetang kita he kajaka kumala pensai kadon 4,000 square feet kabangyo menswa napo ka transport department ausnem arjak nai kadi kajaka kabulong bir lani ka barin land kabamdon ke jingshna tu port te namar bangimyo ay ka khat po khat khandai mer ka khasan ekar kajaka panlong ka ta entry point te da kabalong kerki ba ngilalek dan spek te kajaka ausnem arjak khandai bat ke jingsunan jungi golong ka transport department ka play ban ai sika department ka ban page ya kaneka emergency entry point bat hangta ngisothu ba ka area habe mikran hangtai kadi total area kadon 4,000 square feet te 4,000 square feet ka tourism department kalashim ya ka khatway 1,000 square feet bat kamut ka basa jokane ka desa kumba khanyo 1,000 te hendrai ngabu jikli balada kata khatway 1,000 kadai sishan em bakashim ka tourism department ban sna ya ka structure maku mangila lepit sati site kalong palat ban ya ka kharwi hajar jongka chiksna te ka jimbut hangne lada ka 4,000 lada ngishim no kharwi hajar khambun te sibu ka taka checking kali ban one room ka kali ban mi ka kali kalong ka bae ban pniai ya ka entry point ka jongi bat haju opor nakata ka 4,000 la shim no kharwi hajar kamsa sa khanyo hajar henry isolthu ba ita ijaka ibadon di Batam kedai kilalong kho umur kambun ki jaka nginam la ban penokam bhasyo lalong bun syurut te kata dega kabang lai ke baki